ngai kublai pi baro ki men ki para haga kerteng ka jongo Jesus Christ haga de por ngin lej ban puli naga tin ka joblai naga kita probab kalau nang bakat pra ga dekot ke basifau kong kumni ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ubahok upet sheka bat uskem ti hangning i ka tin ka joblai kaya thu yangi ba ka kerteng ka jong utrai ka long ka kut ka baskem ubahok upet sheka bat ulong skem nama katang isu thu hangni ba ka kerteng ka jong utrai ka long ka badan bor hadu kata bat ka long ru ka kut ka baskem kumba usipai udon ki kut ki baskem ba nek rung ba yo ka jagari kumta niru ngwan ri ha ka kerteng ka jong utrai u kalong ka kut ki baskem bat ka tin jule kong ubahok u pet sheka kumut ubahok u lej rung sheka bat u long skem ngi ki bri ko joblay bala saj daga snam ka jong utrai Jesus Christ ngi don ye ka kerteng ka jong utrai ka kerteng ka jong utrai kalong ka kerteng ba don bor kalong ka kerteng ka bala ban yada ka kerteng ka bala iya ka ban yirap ka jem ka jungi ka kerteng ru hadu ba ki ksui ki krei ke ban pet ha ka kerteng ka jong utrai ha ka kerteng ka jong Jesus Christ kuma aga tin joblay naga gospel jong Marcos kalong ba khat riu ka de khot ka ba khat nyaw ba khat pra ka bong ha ka kerteng ka jowa kine be ki ksui kin kren ki tlik ki ba thamai kin ra no igi beseng lari kin di e ke peniap kana pen sniu ki ken kin bu igi ti ha ke pang bat kita ke pang kin khia pi halo kini ke baro lada day ki berksui be krei lada day ki borjing dum ka bakum no kum no ro henrei ka kerteng ka jotrai kalong ka dan bor de hang ni ken bangi so thu baga kerteng ka jotrai kalong ka kut bas kem bat kita ke hok kumul kita ki bru ki balangej how to Jesus Christ ki pet sheka kumut ki wan rung lani ki wan IT show try Jesu ki donni ka ya ka kerteng ka jong try kom ta ki la ban long scam ka jem ka jong ki haba ong long scam ka mot ka long scam nginam shap ting satyai ki nong shun nam shap ting shu ke ki bro na marba ka kerteng ka jong try ka long ka jingeda ya ka gm ka jong ki to man tangan phai biang sa ga sam ka ba khandai phoi khot ka baning kong ter ter ong kumni uta basyong haga jakawari jong bakli tame unyo yene hapo ga jingka jong badan bor baro ngan ong spang utrai ulong ga jakari jonga berkekut jonga ublei jonga hau banga shania un pelaj yeme naga sangkauya jong nong riam bat naga jingyap klam ba pensniu hangning i ba utrai ulong kata ka jing shania ka jungi ulong kata ka jingda ka jungi ulong ka sti ega gm ka jungi bar kom tang ngimdon kam ban shifting uta briu barung haka jaka bari jong bakli tame unyo yaine hapo ka jingka jong banan bor baro kamut ka jingka ka jong blai habingi rung barbor na ka sngi shiga sngi ngiwan rung haka jing darkat jong blai hapo kata ka jaka ka blai u buri na ka banta jungi komta un ka ingi habang la rung ha ka kut ka jong o un ka no ingi un ya dano ingi ne ke baro kadok katok khot ka ba ar ong ngan ong spang utrai ulong ka jika ri jonga ulong ka jika ri ni haban wan ban ri ha blai ni wan man ri ha blai un la ban ya dai ka jem ka jungi ulong ru ka ta kut ka bas kham ka jem ka jungi bad ngiron kam ya ka ban wan ban shene out try long ba nabu un pelaj ingi naga sangkau ya jong nong riam kemut kanu ka bau new nong riam balong nong shun jungi uriam ka jem ka jungi henrei blai pede un pelaj ingi na kita ke baro bad kumju na ka jiap khlam ba pen sniu pi na ka jingyap khlam ba pen sniu kanu ka jaj jingyap khlam u blai ula ban rap u blai ula ban da ye ka jingem ka jungi namagata ngimdan kam man khuslai henrei ngi rung bai ha ka jing yada ka jong blai bat ngi long safe ngi long scam ong ka probe mene ka bangala pule ngi long scam nama ka jing yada ka jong blai tuan puli ter ong komni un tap emed la kisner bat hapo gi tap niang jong o menyo ri elade
jing shisha jung o kalong kasti bat kati ba menam septing ya ka jing tri men mit lemni na khnam ba her men sngi na ka jing ab khlam ba ya ha ka badum lemni na ka jing penjot ba penjot men sngi pi hang ning i ba kata ka bor ka job lay kata ka jing da ka job lay na ka banta jing kalong un plat yangi na kata ka khlam ka ba pen sniu na ka jing trim ke ba men mit lane u khnam ba her men sngi lane ka no ka ba la banjia haga jem gojing ublay ula ya ka bani rap ublay ula bani da nama kata ngin shane atli tang hoblay labi ko ban light na ki e ke baro one how try one how blay Jesus Christ u khot so bay phi baro wang one hanga phi baro ke ba tha ke ba khia ka jingket te ngan pan jam ye phi Jesus la khot so ba nama kata one how try Jesus pin long scam but pin light na sibon ke jingma ki ba jia haga ne ka perthai ublain kerku ya wepwe barok kiba kloy ya kaban pai bat IT show try gum hai kini kesngi